Ki sembai jhur ki sembai so ki kor thung jhur bat ki kor thung so na Stanley Roy Construction phila banyo tikna ban kham suk bat kham koloi ka rep karyang lej ban thit ye ki tiar rep na Stanley Roy Construction lane phila ru ban phun ha ka number phra arsan phranot iwar lai hreu kalong shisha ke basngotanan haba ngui I bat sakhi dala ki jong ki khman bakat dangmi ki por ki sni ki ya ki dangmi shibon ki riu shimet lane ki kunhun ba pher ki badon ni kamen sem ban kner ki khti ban ajing yarap shaki long yeng ki baduk bat kumju shaki riu temen ki kro ya ka ne la sakhi ka snong umkra ha ka bana ka liang uba ai borlang lingdo ubadei urang ba snong jong ka snong umkai ulashim ya ka sinjam ka bakongsan ha ka baw la le shaka snong umkra naga benta banno senyang shaki long yeng ki baduk bat shaki riu temen ki kro ha ka ba ula ai de ki changkup nap shaki ne ki long yeng ki baduk katkum ka jingi thu jong ne urang ba ula batai ba ulala banne ekane ka kam isne ka dei na ka jingkloi ban yasnok tilang bat no senyang lang daki paralok ki baya jan batu ki ba kanthop yo ba perer maulong uba shamphang kriam uba klanbor pale uba reki nongshli bat harangkat ka jingi snok ti bat ai man semlang do MDC ka mauti constituency uba Charles Marngar ibaladon kata ka bensim ka bomju karnga yangi kiseng kentei langi pan ha kano kapor ka jingirap na pi nrei pilakoloi ba ban priang langi ut ha kano ka jingjinjar ka bangi don nrei pilakoloi ban priang ye ki jingjinjar jongi kiseng kentei pilakoloi ban priang ru kat ha kane kapor ka bementa ya ka bio ka jongi hang ne hamkra ni penpau ye ka jing sngungu ka bakrau ha khamat jong pi ba namat ki jinglakoloi jong pi rangkan kijing snok tilang jong pi ba di MDC badon burom gejongi kene gilong kita kiba fitri rangkat bat ni kiba pishakri rangkat bat ni kipaj ba haman kawe pakawe ke snong kathau jongi ha kine gilan mau rong rut ngadon kijing khmi lenti ba kadei kijing tin lenti jong pi ba di MDC badon burom jongi ba ka mau rong rut jongi kanlong kabadap da kareo bat kangap kijing tut kijing sneusen na kabanca kibaduk kibasiam jinjar siam lanon bat gade sin kebaar ayo yo blei ula penyo yanga kimet kibasat beklan bat kibokot bekia baningla ya keban kner jong kiti jogi na kabata benle ikam kibha hak imlang kasalang te ngasumha ya keban yetu ya pi hak nekapor ba kine ki jing ai sumha Christmas kumbala penbena daurong basnong kamdei da kapla ka jonga marwe ngasung bah ban yatu yepi hidon ki parlok ki bang ich nyaton ki bang jutre kita haki por baro haki sedam keladap bak ngasung bah ya ka ban yatu yepi ba kila don tilang na ka ban le ya ki dikam na ka ta ki ai sing bah